Hi guys, this is your crazy boy Zack. Da jingïaprank, da jingïasiklai ka long beit kumne harum. Te shuwa ba phin ïa peit ïa kane ka prank call, yes, sngewbha ban ïa subscribe mo, ka jingkyrshan ka jong phi ka long ka jingai mynsiem ïa ngi, ngi la pynmih la katto katne ki videos, khublei shibun eh ïa ki views ki jong phi, ïa ka jingkyrshan bad ka jingsubscribe mo. Nangin kyrshan ngi na ka por sha ka por, te ngin peit shuwa ïa kane ka prank call. Hello. Hello, ai ba. Oi, oi. Phi dei tu ba shna lait dei. Hoi. Phi wan, ma dei na jong phi wan phi sian, ah? Hoi, hoi. Nga mut shu kylli na phi te ba long namar ngi wad u ksew naduh mynnin nong ym ïoh ra. Te namar ngi sa ai te ning sia khun ksew ta. Hoi, hoi. Kumno kumno phi i phi sian, ah? Mut shu kylli long. Leh shi long ïoh phi itynnad khun ksew ngi ïoh phi kum rah bakla eh kan. Eh, rah li ïoh ksew. Namar ni khynnah dong sia ruh ong ïa phi sia ba mih ni ta. Oh, ngi mih nangtu ki metri lai. Okay, te long ïa wad mynnin la. Baroh sngi la wad jan miet em tu. Te ki shu kylli phi sia long bym dei khynnah dong te ma. Long. Em phi kan rah li ni ta ksew. Namar ba long dei tu husky ta dei tu ki ksew barem te ma. Ong. Hoi, hoi. Namar shu batai ngi ta ba mih na diang ba phong jacket maroon jacket saw ta. Te ngi leit wad hing jong kong Satun sia, kong Satun ai number phone, ong ta phone hi kylli. Ta. Lop ai phi ne number phone. Yu. Hybrid ba hing tu sia ta. Nga ta ha lu ithuh re. Oh ïa shu kum bakla rah ne kumta kan ba nong sa ba hing nong da shu thied te tu ksew. Kham i ra khun ksew ngi wan. Ni i sino ke ngi te wan la ka bylla te ngi peit bylla peit ksew ne ïa peit. Long ïa phi i phi kan ïa no ïa no ba rah le se. Eh, phi kam peit ksew ra. Ni tang ba tieng ksew ruh ïa ni peit ksew. Hello. Oi. Oi, mano? Oi, hello. Mano ba kren ta? Oi. Mano ba ngap ba. Nga shu kylli mynta ni ti ba tang ïa u ksew. Long ta kan. Oh, mano rah ni ta ta, sa rah ni pitbull, American pitbull. Hello? Hello. Tmo, ei, phi kren ïa u la i hynmen nga mynne? Kren ïa u. Phi kin la tmo. Kren ïa u kin. Phi ong ban ai da u ksew ïa u. Sngewbha hup pisa da katno la phi. Ngi dang ïa jah u ksew dang ïa tension hi ïeng la phi dang kren kai man la. Tip sle phi kren pa sle kumba shim ma ngi sle. Da kren da kren da nang padam. Te phi ruh da phone da phone da nang padam te ban kylli ong ba shim ma ngi ïa ngi da por sot da shim. Haba shu kylli te la. Nang te ma shu bat, shu jubab kan. Namar te shu jubab. Lada kren shai na dum ne lada kong ba ngin tip ei ngi wan na ka kam ka jam ne ïa ong ma na. Ba i jop na dong ne. Peit mo ba ngi haba ngi jah u ksew ngi dang tension la bro hiang. Ta ka daw ni hynmen jong nga ong ba ngi ngi da. Ong na ba ngi dik ïa ka jingtension ba ngi wan na ka kam ngi ïa no ïa kam ngi jong. Te na kren kai kren la blei da kren dam pat le mne da kren kai ba. Kajuh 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 dia kren le. Ngi dang bun kam le mynta ne dang trei kam le. Indik indik le. Ym dei te la bro tang phi sia bun bun kam ngi ri la. Ta le ngi bun kam. Te ri te ju ju ha la sia. Ei bro blei le bro phi da buh pat. Pisa lo ni. Ei bro, to da dei phi sngew kumta am wan kynduh ïa ngi la. Hei pisa. Ha dukan mi duh jong ngi la. Hasta mi duh ei kan bom mi duh bom sa hei kan ka dong. Dukan sha le, dukan mi duh jong ngi. Hei kan. Phi mi thuh sla. Ba mi thuh pat de na suban le. Dukan hangne la bro, po Red FM la. Oh, na dia. Nga kukui dia, nga kukui dia. Nga kukui dia nga mynta. Kalau ngai ne.